Step ruh ym ju tip, miet ruh ym ju tip, shu pum pum beit kumne, ka bam dih ruh pum pum suda, khyndew shyiap suda. Sait khmat ruh shyiap suda, ka um ruh ka shyiap suda. Tang daw nga te da marwei ruh mynshuwa tang ong ngi kumno mo ngan phah khang ïa kane, nga pyrkhat bha tang ba nga tyngkhat nga la jait pyrkhat ong ngan leit ong mo marwei ruh tang ba ni marwei te shano mo kin sngap. Ki nongïalam ha ryngkat ki dkhot ka HNYF Northern Region hynnin ka sngi ki la hiar sha ka shnong Barakilling ban leit khang ïa kawei ka jaka tylliat maw crusher, kata hadien ba ki la ïoh shibun ka jingujor na ki longkmie longkpa jong katei ka shnong kiba la ujor sha ka seng halor ka jingkynnoh ba katei ka jaka tylliat maw kaba la pynmih tdem palat bad kaba la wanrah jingeh ïa ki paidbah ha katei ka shnong. Haba leit ban khang ïa katei ka jaka tylliat maw ba la ïalam da u Bah Marcus Martin, President ka HNY, ha ryngkat ki dkhot ka seng lem bad ki katto katne ki longkmie longkpa na katei ka shnong, ha kaba mar ïa poi ha katei ka jaka ba don katei ka karkhana tylliat maw kaba dei ka jong u Santu Agarwal. La ong ba ki la shu phah khang beit mardor. La ong ruh ba ki briew na katei ka shnong ki la pynpaw ba naduh ki por ba kham mynshuwa la bun sien ki la leit ban kyrpad ïa ki briew kiba peit ïa katei ka jaka tylliat maw ba ki dei ban theh um ha ka por ba ki tylliat maw, namar ba ka dei ka jaka kaba don hajan ka shnong khnang ban duna ka jingmih pum pum, hynrei la kynnoh ba utei u trai um ju patiaw satia, kaba la pynlong ïa ki paidbah hapoh katei ka shnong ba kin hap ban bam ïa ki pum pum lynter. Bad dei halor kata ka nongrim kaba la pynlong ïa ki riew paidbah jong katei ka shnong ba kin pan jingïarap noh na ka HNYF. Bam ïa unu u shyiap ïa u te ngin da pang shitom. Ngi la pang, ngi la jyrhoh, la shoh khñiang, ngi la ei na. Ym dei tang ka jyrhoh ruh, katu kaba luat kumtu ngin bam, ngin bam ka lum hapoh pat katu. Te mano kein ban ïarap ban kyrshan ïa ngi ka dawai ka dashin ruh. Ngi la poi sha ka jingïap. Ka um ruh ngin da ei, ka um ruh tang utu khyndew suda hi ngin da theh tu ka um tu poh ïu. Buh tang khon shi sngi kumtu ynda miet pat u pum pum suda, u shyiap suda. Ngi mynjur bha ban bon ïa kane ka sa. Ngim kwah hi ruh ban pynïaid. Ba ngi la pang, nga la shitom, la jynjar baroh ki lok ki bok, ki para shong dukan shong. Ngi ïa bam da u shyiap bad da u ei ei. Um dih la da ka shyiap. Um dih la da ka shyiap bad ki jingbam jingdih la. Ki thad ki jaiñ ki let la shyiap baroh, la pum pum. Te na ka liang jong phi, phi la ju buh ju complain tang ïa kine sa? Ha ha. Na ka liang jong phi kin ki nongshong shnong. Phi la ju ong ei kine ba kin ïarap? Ngi la ong hi, thik um, thik um, ju thik re te. Kumno? Skat no pang ngi. Ngi ai um, ai um, te kim ai re te, ki ong ai hi ai, na ngim ju ai re ba ai. Ïa kata. La kren hi ai um, ai um, ym ju ai re te. Haba kren la ym ju ai re te kumno ngin leh? Ngi ba khon, ngi ba khian ba riaw te shano ngin leh? Ngim don bor hi da. Ngi ka seng HNYF, hadien ba ngi ïoh jingujor na kine ki nongshong shnong, dang ha kine ki sngi, haba ïadei bad kane ka jaka tylliat maw, ka crusher ki ong. Te ka jingwan ka jong ngi ka long ba hadien ba ngi ïoh jingujor na ki longkmie, ki rangbah, ki nongshong shnong, ka jingmih palat ka pum pum te. Te ka pynlong ïa ngi ba ngin wan ban jurip bad ban wan ban khang sdang ïa kane ka crusher, jaka tylliat maw. Te naduh mynshuwa hi ngi na ka liang HNYF ruh ngi la ju wan hi shane ban kyrsu thiah ïa ki nongshong shnong mo. Bym dei ban ailad ban tylliat maw lane ban siat maw mo, ban trei quarry. Teng teng bun ngi ju shah byrngem. Bun ngi shah byrngem, bun ngi shah kumta ngi mo. Ba bun hi ki dei ki shah byrngem. Te kane ka kynti kaba mynta ka long ba ngi ïoh ki longkmie, ki longkpa, ki rangbah kiba ju phone ïa nga na ka por sha ka por. Te ka pynlong ïa nga ba ngan wan kein. Ka pynlong ïa nga ban shlur ban wan. Te ngi la ïakren kum ka seng hi te ka long ba ngin khang shuwa. Long hadien ba ki trai, ki longkmie mo, kaei ka rai jong ki, namar kumba long mynta hi te ngi sien ba ngi wan ka mut ngi hap ban khang ba ïa kaba ktah ïa ka hok longbriew manbriew, ktah ïa ka jingmih jong u pumpum, ktah ruh ïa ka kum ka ktien nongoi ba ong ka fundamental right. Te namar kata shu mut ong ba ngi shim ïa kane ka sienjam mo. I da long kum katba long kam pher. Ka mut ba ka jingwan jong ngi ka long beit ba ngin khang beit. Te ngi dang ïakren kine ki dkhar kiba pynïaid ïa kane ba u dei ban khang noh naduh mynta kane ka sngi. Bad lada u dang ïa plie te ka mut ba u pyni bor mo. Te ka mut ka shong sa ha ki bor ka aiñ la ki leh kumno. Te lada ki pyni bor, lada ki kheiñ poh, lada u kheiñ poh ïa ki trai shnong kiba la shah ktah hangne kum pum lyngba ka jingkylliang maw jong u, te ka mut ba na ka liang ka seng nga tharai hap shim da kawei ka sienjam lah ban ong. Te kane ngi i ïa kine ki trai shnong ba kin ïa rai, ba kin ïa pyrkhat kumno, kumba ka khubor ki un ai sha ngi ba ka jingkylliang maw ka pynmih ka pynpum haduh ban rung khiew ja, haduh ban rung khiew kamra thiah, haduh ban rung ha ïing, mo ym don ka jingbahkhlieh na ka liang jong u, jong u trai. Te ngi ong ba ka daw ngi la ïoh bad ngi wan bad ngi shim ïa kane ka sienjam ban khang beit syndon ïa naduh mynta kane ka sngi.